ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Ka Principal Jongga Sangardev College ka dap ta ka jingkiman bat kal ai khublei kerpang ya ki nohikai Jongkani ko college ki bala trishitom banwar jingtep ne research halor ka jingshat tenrai ka bala sedang bandu judgmenta ya kani ka kot bala wat bnia da ki nohikai ka Sangardev College la pelat pajba mentakasi da menteri rangba ke jela o Konrad ki sangma ha ka Tamasa Tri Hills Ensemble ha ka jiadon lang ringkat bat uba polindo uba dei menteri sarkar uba pet ya ketanat arts and culture ya kani ka kot bala wat bnia da ki nohikai halor ka shat tenrai la ai kerteng a synthesis of rhythm and art bat ya kani lasdang da ka Sangardev College ha ka jiatri lang ringkat bat ketanat arts and culture ha bakran bakilat pathai kubor ka Principal Jongkani ko college ka Dr. Yurika Lingdo kala penpau ka jingkiman bakrau halor ka jingtri shitom ki nohikai ka college banwat benya ya kani ka jingshat tenrai ka balasdang bandu jaj hakabaning kong ngai ngu yu play bang yo ai kani kalan hakani ka sngi band release ya kani ka kot kabadai ka research work jong kinong hikai ki jongi Sangardev College kila penshitom yeladi banwat ka jingtip ka babania hakabaya dai bat ki jingshat tenrai jong ki dong ki kentot ki ba pher jong kani ka jela ka jongi hipar okawai nadu katai kathan karo Shajaintia Hills bat shakani ka ri khasi hipar okawai te nga ai khuplei ki hakabaning kong ngai khuplei ki nakabenta kani ka kam kaba kilale hakaba kitu ki jingshat tenrai kiba kumban syong no kilas dangdu kilas dangdam ndrei mentapat lingba kani ka documentation ka baki kilale kamut nginyo ya ka jingtip ka babenia nginyo ya ka jingtip hakabaya dai bat kini ki jingshat ki ba pher ngila ban promote yaki ban penem biang yaki nang ta pade ban sumaru yaki bakenne kensa te ngamla ru klem da ai khublei ya u chief minister badon buram jongi u Shri Konrad ke sangma u ba la pelat ya kani ka kot ha kani ka sngi ngi pen pau ke jing sngongo ka bakrau ya u bat kumjuru ya iba pol lingdo ibadai i minister jong ka arts and culture dei hapo ka leadership ka jong i bangiru kum ka college ngiyo ya kani kalat ya kani ka platform hakaba ngilum ngilang ya ki jingshat tenrai ki ba pher jong kani ka state ka jongi banwan lang mensham snem ban perform ki tu ki jingshat ki ba itnat ki jongki ki jingshat ki badon ka meaning ki jingshat ki bayatho yangi ya ka story jong ka jingim ka jongki halaki dong ki than khublei shibun ba pol ipi nang taru nga ai khublei ya Sir Frederick ka tim ka jong i hipar ka wai nganam la le se banjer kerteng nga penpau ka jing sngongo i ki officer jong ka arts and culture ki ba met bat men siam kil ai ka support yangi na ka banta ban penurlong ya ka jing thmu jong ka college ka bangidon na ka banta ban lumthop ye kitu ki jingshat tenrai bat ban document ye ki khnang ba kinne kensa bat bangin la ru ban promote ye ki ha kisnam ki ban sawan te nakalyang jonga nganum kren shibun namar banga suthu ngidon kini ki nong hikai ki jongi ki bala trai shitom kila pelut ya kapuar ka jongki ban
ban wat ke jing tip ka ba benia namar kini ki jing shat kilong ki jing shat ki ba ngila ban ong le se ki ba bun kim tip shu henrei da ke jing trei sitom jong kini kinong hikai ki jongi ngila la ban wat ye kini ki jing shat na keleng ka state ke jongi bat lala ru ban wanyalam ye ki bakin perform mention snem hakani ka Tri Hills event kabadon mention snem te kalalong shisha ka jing yo nong ka bakrau bat nganget ba ki ban yo e kalat ban puli e kani kin sngokumen ba katu ka identity ka bangidon ngila ban pene pensa yaka te nga kwa ro hang ni ban penpau ka jing sngongu ya IQAC coordinator jongi Shri MS Warjri isu khot ye ba manbor ibalong associate professor jong ka department of political science ka tim ke jongi baro kawai ka balale shitom na ka benta bant penurlong ya kani ka jing thumu nyim kwa bakini ki jing shat tan rai jongi kindu no lani banom nang shu hadien habut ni kwa bala kumno kilong dien kin tip ken ya katan rai ka bangi kum ka chai ben riu ngidon katan rai ka ba kini ki chai ben riu baro ki badon hakani ka state ka jongi ka ba kilong dien ki dei ban tip ki tan rai ki shat tan rai jongki namar ki don hang tu ki jingmut bat ki aya ka message ka ba ya thu ya ka jing long tan rai kata ka culture ka jongi ka ba ngila ban ong ba ka compare na ki wei pat ki chai ben riu jong ka ne ka perthai te tang kini ki kentien ki ba khandiat khublei shibun ya kinong hikai be e jongi ti ke jing sedang jong kene ke program kade ke idea ke jong isa hi kombo ong moi ni IQAC coordinator jongi ni jukha di saman bo wajri kene baro khai kade ke idea ke jong iru ti nang ta hadin bangi la ya shong lang kom ki colleagues nge discuss lang phang kene ni so thu bangi ke jela ke jongi kalong ke jela ka balong very rich and very diverse mo ha ka cultural heritage ke jongi tingi smo nakaliang jongi hai bori berit e jongi ngi kwa banle e ke nyamta jong kene bangin penne pensa kene ka culture ke jongi rigiriti ke dustur ke jongi ken ti takadaw kami kene ka idea bangin le kene ka dance program ti akajing sedang ningkong ngi kendu ngi habanya kendu hadin bangila decide bangi ong bangin dia don kene ka program tingi kendu kini ki troops kini kinong shat ken keleng jong kene ka so ka jela ka jongi tinang ta kalong ke bakmen ba namar pa habang ilik kendu iki kilong very forthcoming but ki kwa haban long a part of this program kani ka jongi ken tinang tangi yo ben sim kala kamsuk ka kam jongi ru nama kilong ki ba yarap shibun ki balong keluit ben sim ru kata ti hadin katangi dengila ya kendu iki ki dance troops ngila yo ban lum kumba art husau teligi dance troops kinong shar ki ben one hagni ka program ka jongi ti hakan hagatu ko por bangi don ka program ka objective lani ka jingmut bali bingi ko ban don ka program kalong bingi ko ban one lum lang gini kinong shat hakawai ka chaka hakabangila ban hakawai ka rensan hakabangila ba kumangi ki audience mo ngila ban yo kum kata lat bangin yo pet kum gini jing shat banda di shiki wi chaka ki bakham jingai la dagi don kum gini jing shat ngam threng in yo ban let shiki chaka ki ba jingai ti henrei ngi smo tanat ba nakaliang jong ka Department of Arts and Culture ba komjur hi nakaliang jong ka college i principal jongi ka jing kershan ka jong ingila la ban penlong gini ka program ti hadin kata bringi su thu ba kalong le no e la dangi ho ngi yo i kini ki programs ngi kini ki jing shat ki be tanat kum ne kalong le no e bangin shu kan shu ne ta gi jing mot jing pat khat ki jongi rengi kwa bangin share kini ka knowledge kini ki experience ka bangi la yo na kini ka project ka jongi ne ka program ka jongi i kwa bangin share but kini ki bangin preserve kini ka knowledge ba kum juro hi bangi la ban share ro kini ki future generations ki jongi te bangi kermen ba lingba jong kini ka kot ru kan long ka jing man toy kini ki pateng jongi ki bahadin mo la de ki kwa ban tip shu na marling ba jong kini ka kot ru ngin yo ka a deeper understanding mo kum ki ong kitin pareng but ngin long more appreciative ti kini ka culture jongi ka balong ka baruspa ha ti ya kata hi ka jing mot jong kini ka kot ken ga ta ka daw ngisa penmi ba ni ka kot bangi dap da jing su kmen shisha ba
hakari ka klip mat ka mamenta ngila ayo shisha de ECM jingi bin release ngani ka kot ka jingi ba kalong ke ek ba ngin su sarong ke ni Kakerwak lah ni ke kubur ha kabedei bat kinong puli lah ni kipat ba jong kerihi barok kawai kalong ba katong ha kabedei bat kajing penmi jongi ya kani kokot bat kata kalong halor ki jingshat ba pher na ki thain ba pher jong keri bat kajelahi barok kawai kalong ba ngin penek pensa bat kumjuru ba ngin kentiu ya la keriti ti ha kabedei bat kani kalong ru kajing bentoi shibun ya kisamla ha kabedei ba kumnu kinang ti benya shu ha kabedei ba kajing wat benya jongki haki kerdan ki ba pher jong kajing kuliah ke jongki ti kumjuru kani kan long ru kum ban betin lenti ha ka ba ngin tip ngin buram ngin kenkor bat ngin pinpau sha ka perthei ya kajing riu spa ba ya kajing riu spa ha kaliang ka kolso ke jongi bat kumjuru ya kani ka spa ka ba kordor ka ba la the kerhai ha keri kejai bendriu ke jongi ti kumta kerpat ru ya kinong kuliah bat kumjuru ya kipai ba barok ba lada kidon kenu kejing sngau ha ka be dei ba kumno nginang pin bit pin biang shuru kalong ka ai ka basngau tanat yangi kum kinong tho ha ka be dei bat keni ka kot ti ya kini ka kot nadu ka jing sha ka jing interview ka jongi kini kinong sha kala sedang nadu tu ka por bangi don ya program hi ka sedang nadu nang tu ti kat nadu ka por bangi sedang ya tu ka program ha do bangi de yo ban publish kini ka kot kala shim por kum bashi snami ti tang ha ka tu ka por bangi kendo kini kinong sha ki don ki jing sha ki ba kham jinjar bangi don kam shu ki information ti kum tangi la hab bandet shabun kini ki jaka ki shnong ki hab kendo ki rangba ki long ki hab community ki hab ban kendo iki bangin kli shu chapang kini ki jing shat ti ku men shuong an shu thu ipi kadon ka we ka jaka bangi let sport ri bhoi ti kadon ka we ka jing shat ma hapot ri bhoi ma ka ba ki khot ka shat bhoi lasa kata bangi let kendo iki ki rangba hang tu ki thu ingi ba kani ka jing shat mju shat shu la kom balai post nami ti yangi kum ka college bakin tre ban wan ban long ban shim ban talang ha kani ka program kolong ki ek basu komen shisha na marwa ngila ayo ban yu ka jing shat na banda dei hagi por long banda dei bi por nginum la shu ban yu kata ka jing shat ken handi ngira sungu shisha ki bagi tre ban long a part of this program ngi ban witness mangi kata ki jing shat ki itanat ki jongki ke ti kum ta kum ba ong fi hadu ban ngina complete sindon ya ka kwat ti ka dong kum ba shisnami anu ngut ya thoi ni don khat sangut ba thoi ni ka kwat ki borok hoi ki na ka jong faculty jong ka Sangardev college tang ba borok ngi dal na ka jong ka department ha ka jing shisha ndai namar bakil adon varieties of dances tenak ta kada ngil aphia ka ni phia ki different dances ha ka wei ka ha ki ka tu ka ningot kinong hikai ki kata ka tu ka ningot ki nong hikai ki le ya ka arlai teli ki jing sha kumta ka khnang bakin la ban accomplish ya kata ban pendep ya ka kot ha ka por ka babiang ben dokumen ngilayo ben dokumen ko mo fi mini atu sangut nong ni kita hoi le si gidang don hi ki we ki khandiat kan so ki bangi khamla ban yu mon amar ka jing khem ju ka por ngi khamla shu ban le kita ri gi bangi yo ban man ra ti ki di atu sangut but atu saw tli ki dance troops but ya kata hi ngi thoi ka kot jingi ko don hangta atu saw tli ki jing shat em ngi let nang hi bro khai ki ka bro ko ka garu hills gidon ki brio ki bangi lingba ju ki no hi kai ki jongi ngila yo ban contact itu ki nong shat ban ong ban let ngi khlem let henri ngila yo ban kren padi ki ken ki belong ki group leaders jong to ki dance troupe ken ngila yo ban kendo iki ben shufon benginya penbet ki kan ka jingwan ka jong ki ti ha ka tu ka singi bi ki wan ha kan ni ngila yo ban kendo iki ti nang tu ngi si yo jing tip shu phang ka jing shat ka jong ki ken naka arts and culture department ki sponsor ya kan ka jinglut jingsep na ta ka daw nga ngobong ba ngi ai khublei ki na ka banta ka sponsorship ka baki ki la ai ha ka bayadai bat ka publication jong kani ka kon but ru of course na college ru ngi hab hi ban don la ka jong ka contribution tin rei nga so bon ong ba ka jing ya don banta jong ki kalalong shisha ka jing ai men siam ka bakraw yingi katu ka organization ya katu ka program last year ru ha ka ba kitu baro ki dancers ki wan bani shim banta hang ni katuru di entire program la ban ong ba ka sponsorship kawan na po arts and culture department tengi da songu shikat dei i ba pol i Sir Frederick na kabanta ka jingsbun min sim jongki ban kershan ya ka institution ka jongi
hakabayadai bat kanika jinglum ye kini kinong syat na keleng kijaka jong kanika setiat kebayat ke jongi. Ho ya kata ko mo ong fi nama ka jingkem ko pang yo tang aku sang ring atip bigidang buon bahagi bangidang la ban le research kan but nakaliang jung college ti tingi kwa kam kata ngidang kwa ban wat banyak syuk kan sakiwe de ki jingshat namar bangi don ki jaka ki mo ki bakham long jengai bangim la ban let ko por ko mo ong fi ba ka jingkem jung ko por ti kum kita ngi kwa hi bangin yo kat bangidang la ban bangin preserve ya kan ngin le kat bala kan nakaliang jungi ngi yo biang kalat. Syukwa ruban ong hang ni sakendiat namar kum ke institution ngi don la ka jong ka benta bangi dei ban la ban enhance ki research work ki jongi tena kata ka daw ngi soban ong ba teng habangi le research ngi dei ban fokus ba ya ka research ka bayadei bat la ka jong ka culture ka jongi tena kata ka daw ngi sa shimi kanik initiative ba. If we do a research, why not start with the research of finding out ya kini ki dying dance ki ba kumbandong no bala damdon ba le kamut la shuja la shudu no tena kata kadaw ngi kwa banong ba kidang don hi shibun ki wei pat ki jingshat te ngin sanang beteng ya kata kakam te le si om tang ha ka liang jong ka shat ka tem ka put le singin nang le skiwai pat ki jingwat benia hakabayadai bat ka jinglong jingman jongi kum kajak benrio namar ngi kwa abha ya bangin don a proper documentation ya ki bayadai bat kajak benrio ka jongi namar ngi long kajak benrio ka bakerpang bat ngi sungu ya ublai bangi yo kani ka jinglong ka bakerpang tengi kwa bangin ne ngin sa ngi kwa bangin kio kilang baro kata kadai ka ba ngidon haka college ke jongi as an institution ngamar we were asked by higher authorities ban le research for assessment ngidon kam bangin le research ti ban le research ka ba kham hakmat ngi so ban ong mangi kwa ban le yala ka jong khnang bangin tip benia kan ya ki bayad dai bat ka jai ben riu ka jongi haka riti haka dustur haka sensyar hima sima bat kumta terter haka kengkur kengka kita berkhot nyempat yo ya kalat bangin le si kan sapoi kepua bangin sele wat kita ru ki bayadai bat kani kajai penriu kejongi.